U National President ka National People's Party, u Conrad K Sangma, ha ka 30 tarik u Jylliew, u la ong ba ka jingmut jong ka Uniform Civil Code ka long pyrshah ka jinglong jong ka ri India kaba riewspah ha ka riti dustur bad ka ktien ka thylliej. India is a diverse nation, and the diversity is what is our strength. And of course, we don't know what will happen in the sense that what kind of bill will come out, if it does come out. So without seeing the actual content of a draft, if it comes out, it will be difficult to go into details. Ka sorkar Narendra Modi ka don ïa ka jingthmu ban wanrah ïa kane ka bill halor ka Uniform Civil Code ha ka dorbar kaban sa long ha Parliament, la pyntip ki lad pathai khubor. Ka jingmut jong ka Uniform Civil Code ka kynthup ïa ka jingthaw bad jingpyntreikam ïa ki aiñ shimet kaban hap pyndonkam salonsar da baroh ki paidbah ka ri India, khlem da peit ka jingngeit niam, ka jinglong kynthei ne shynrang bad kiwei kiwei. Ïa mynta la pyntyllun ïa ki aiñ shimet katkum ka jingngeit ha ki imlang sahlang. As I said, we are a matrilineal society, for example, and that is what our strength has been, and that is what our culture has been. Now, that cannot be changed for us. Kum ka seng saiñ pyrthei, ka NPP, u la ong ka burom ïa ka jinglong kyrpang ka kolshor bad ka riti dustur jong baroh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi. And hence, we would want that to remain, and we would not want that to be touched.